nga aingu ya ublay hagane gajan med bawanra yang aku musyakri wared bangan yang hagane gajaka kaba kentang ya kaba ngansam ya ka kubor nagaktin kaba kuot kajongu Reverend Chairman nga ai kublay ng kong yapi komunong yalam jong ka jingya sang samla sinat jong ka sinat pedeng ka jongi ya ki kentien ki bapi pelapen pau hakmat jong upat lang jong ublay ya ki pastor rangba jongi ka sinat ki bom ju ino ya la ki jong ki kun ki badon hapo jong ka ya pi ki pastor samla ki balong kum kinong yalam ki bajantam ya kajingya sang samla sinat kaba piju ya trailang na kawai kapor siya kawai pat kapor ki temen basan ki ba iye ki jongi kat kaba kiala banyadon ki bangi jusyem ya pi ba pilong kum ki kpa ki baju airu kajingi kai ki kon bakin mi banlong kinong ilam ya pi kum ki kmi ki kpa kaba pila ai ya lagi jong ki kon kentai batchenrang ban yalum hakane kalempung kine kidai ki kon ki jong pi ki bau blai ula kerku ki long yeng ki long sam ban nga ngach skam bapi kikmi kikpa pidap da kamensiam jong kajing sengohon haba piyo i ya lagi jong kikon ngada ai kublai gerbang ya kasinot samla bat kum juru ya ki samla sinot bapi ayanga ya kane galat bangan yo ban yang hakane gajaka bangan sam ya kaktin ka jong ublay hakabakum kane kapor hakabakum kane kajuk hakabakum kane kaya bat hakabakum kane kaperthai kabalong kaju Henry kabayeper ngamla aru klem dapen pau kajing sngaungo kerpang ya kane kabalang hangne hamau kre ya kabamapi kitrai sinong piju yoong kamau kre ngalapule bahaya ke history jongpi kakri akadon habraket ngatarai baro pila ya pejba kaktien sinong kapapaka kadai ka maukri tang ba kakri bat kakri wat sengau mo ba kadai katin sinong jongpi kani kadai kaktin sora paka kriya arudai kri irudai tang ba kasudon kajing per kakri kabamot basapret basyang kabamot kri syane syai kri apat kamot hisyang kri rusyang pi kini kikintien kidai kikintien Kristan pakakine ki balawan ra ru banto ya kektin ke jong blay kadon ke jingmut kabaya per Henry kadon pade kajing temu ke pamarjan hangne kri bat kriya kajing ya per kine ki arteli ki syang
kalong kumbangi ong unong siyang tu bat unong tu siyang kaya per tangkat lah para bangay baik nga ay kublay kerpang baka balang galapsa yaw paid lang jong ublay kat ni bangialum hay kanega jaga nga daay kublay kerpang ro ya ki para bangay bayed baro hapo jong kasinot pedeng nga ay kublay kerpang ya ki para bangay bayed na kano kasinat na kino kikenhon balang hapo jong kanegari kasi badjan dia katne ngiyalom menta pim syamyo inang to katno paidlang jong ublay uyalom kanega jaga ngiyo pi katne paidlang kakmat jonga kabangala pendon kam labun pausnam kam kot syu ya piu pailang kadne ngia don menta banya syakri ya ublay banya ngabro ya ka kubor jong kektien ka jong ublay ngala persyang ya kabangan wat nakaktien ka jong ublay bangan penyeng ya kanongrem ya kabangan sam ya ka kubor para bengen day kabakum kane ka jingyasang kaba mahaban pen kre ya ka kubor ban ay ya ka jo ka jingbam ngala pule ya kawai kakot kabalahikai komno banyatho khana ngasmat pule gitu komno banyatho khana ngandala pule hakawai gat khot uong pidai bantep ya kibakum kino kibreu pinlai keran yakiriu bejna yakiriu ustad yaki samlana yakirangba uklem batai ya kabadon kle pi klem batai ya kabadon kle lang kabada hang ne ngidon hang ne kaken hon breu kaker dan breu kabaya per kawai ke jingbam don ki khlong ki balakna don ki khna ki badang khlong don ki khna ki bala samla don ki samla ki badang khna hala ke jong don nu samla ubala temen don nu temen nu badang samla sau pausnam kilaong da usamla ubala temen san pausnam bat kiyaong da temen ubadang samla hang ne ngia don dot ki kerdan beriu kakubor kababiang hangne piyadon kibadon sieng laispa teli don kibadon arspa andreu dem day kiri ustad kiong iklong habakha idon sieng laispa kat banang he nang ja kasieng ndalapoy palat ya ka arpusan snam sa arspa andreu cha shispa aduna ka sieng tiếp labam ka sâu em ka jing sandur ka jong ublay day na kata ka daw
bangi ki khon ki badang thi ki badang san wat le kai ya ka yom jong pi kadang day kayom kaban sandur ya kamat ya kapat ya ka jingmot ya ka jing berkat piju berkat ya kata ko kihon samla lada pioi bai paralok jongpi bakla watau kadau kalang kadang day karta kaba penja ya kiseng balain tau pidang don hakar khana telok watau sandur yala ka jingmot yala ka jing perkhat para bangaj baye hakane ka janmet ngiem hakane ka perthai ka bangi ngilayoi bakane kajing start I kumma kala kampalat banya kajing start ublay ulabu ya kajing start Henry ni hakine kisngi kane kajing start bat kajing ngau start kajongi I kumba kala palat ya kata kajing start ka bau blay ubo Keli ala de lada kane kajing start kandang kiubing hang nong indon kat nongot ngiju modur ngiju puson ya kita ki baro kat ne kajing start kalaroi kat ne kapertai ngilaya kendo Pila ban pej ya ka spa ya ka pau pila ban pej ya ka jingdok tasam ya ka jingdok sau jong gibreu pila ban pej ya ka jing start ya ka jing bej pila ban pej ya ka koch ya ka kya ya ka jing pang ya ka jing sitom la download akan ka perthai ka bangingim Pin pej kibreu kiba pohuai pin pej kibreu kiba yoja tang sisen na kisisngi ko kipara bangaj habang isyong hapo jong kane kajaka ki kiba thamai kila penlengo wat ya kinong syam ya ki Unong syam ya ka komputer ningkong udah lingo ya ka jing syam jong modur bakan trei kam kat ne ha ka perthai ko ki para bangaj dai na ka da kadau ka bangangong ngisyem ha ka ne ka perthai ka bau blai ulatau henrai ngishna ya ka perthai ka bayaper Riu sngi ublay ulatau ya ka perthai riu hajar senam dona ubriu ulakura ya ka ne ka perthai ki para bangaj bayet ki scientist shiklur tam ong ka report shiklur tam ki scientist ki bakrau jong ka perthai ki syong ha ka mitrai kam jong ki Bat met bat sngi kiyale ban syam ya ki ai betamai dai na kata kadau man la kasngi ki ai ki betamai ki kon jongi haba kiyo I ya ka betamai kila kwa ban thien ya thit no kloi lada phim thit kloi kalami biang da ka wei ka betamai Katang kadi ke jing syam maka perthai tangki santes kiba pule ya ki kerdan kiba sidrong henrai to tep baki don ki wairu ki santes bat kita kidai ki nongrap haka perthai barok wai kine ki nongrap kidai ki feel santes
kidai, kisantes, kibaman la kapor, kilong praktikal hagane ko pertai. Wat ken bapilong kibabit, kibarep, kibaryang hagane gari kibayit kejungi. Pibat ya kekerdan kum kiriu stat sayan kiba wat kiri jong ka pertai kisina pisa da kajing ong mapi kine kinong rab kidei kine kibala tau ya ke history house nem arhajar arsan arngot kinong rab kila pen sayang ya ka pertai barok away arngot kila pen sayang ya ka pertai kita kidai kisipara kibalayo ya ka record kabaningkong tamma ka pertai kiway sentes kita penlot ya ka bor kila penlot ya ka pisa kine arngot kinong rab kibadon baja kalengka man lagasngi kila shna ya ka record ka batma ya ka pertai namar bakir daujo usembai kilala ban penme ya wai patau bahe tamma ka pertai bat utau patau ubadon 6,000 arspa berapa kilo piju mudori utau patau jongi setai empalat ngidon ke bangi ong sesilang upatau simon kabamot sau kilo kita kipen me upatau habatau warengkat dor bat ar paungot kirang basngai bu siliang patau bat ar paungot kia kiu hakatukaman lane katarajur udang kit upatau sepo POE kata-kata gejok ka bangiem banda kiyo kinong mau kriya ayaw tau patau labiang ban kriya sinot tanguway kajok ka bangiem ko kibara bangay bayid ngiem hakapor kabayaper ban ngakwaro ban wanra menta para bangay nakaktin kajong ublay siapang kapor kabayaper kajingjia kabaper ngakwa siapang kata siapang kaktin kabalakang tala kabala pendaj laha kabam pelisyo tat hadu kapor kabukut kalong ka bas nguma ladapin perkat siapang kane gawe ke benta nakaktin kajong ublay ipastor silang da ibalong kumuway na kipara hakajing yatray ya kakam makasinat manna ila kadaulot ya kay kajing kay kabangimat kom kisamla hakane gari khasi bajantia kay bangilala ngakwa bapi kibayos ngau ya katoko kubor pin chim batri kendong ya ka namara kane ka janmet ngan wanra ya ka waipat ko kubor bat kata ko kubor kalong to khang talano ya ka kubor to pendaj laharu ban nganem plisyo ya kane ka kubor hadu kasngi ka bakut kata gade ka kubor kabangan wanra hapadeng jungilang hakane kajanmit ya kata ka kubor ngien ya syam naka kitab ka jong Daniel naka lenong ka bakadar naka dekot ka bakendai bat ka basipau ki kentin ki ba ong kumne
ki bakoj kinang koj ki boman kinang boman tang ki bastad kin ngau tho kita kidai ki kentien ki bakoj kinang koj ki boman to kinang boman tang ki bastad kin ngau tho kane kadai ka jingkang ka bakadu menai pasor iong to kalabamot kai ba phile ha ka jingem ka jongpi nga menta ngan ong ya kana ka kot khang tala anom plisho ya ka hadu kisngi kibakut ayo bakalop para mengait bayit kane kakentien lakren dau angel rangba lengba kaktien kajong ublay banwan ra kubor ban kren hawai usamlau badang red to tho bato kren yau pajlang jong ublay ulak kren lot ki ai baro Henry laap daki pausnam kamdon kajing kelabamot ublay ulong biang yau angel rang ba jongu kile chau syakri bat ong yau kang tala to kang no yakane ka kubor ka bangala ay hame wat plisyo yaka tat hadu kasngi ka bukot usamla ulong ngam snau to balai pipa kang tala balai pipa pendajla ngam snau to hato pinem khot chu mo yakine ki breu syaka jingkela ka bomot pemai la chu para bengeng wangel uong ya utau samla koj kabamot snap no wat jam chu chakamat ukwa abantem lau blay habalayos ngau ya ka kubor balay ukwa baki briu kin syak hang talano ya kaktien ka bukoj ka jong uneu samla ulay keren bat unong ay kubor jong ublay ong unong ay kubor wat ngau ay ngat ya ka bangong ong utaw angel rang ba all right never mind Koj Komta hakane kapor ngakwa koki para bangait bayit banginya keren syapang une usamla ubadang red ubalayo pediang yaka kubor na usyakri jong ublay uei utau samla une usamla ubadang red udei ubalaka hangtai ha Jerusalem udai na kalong yeng kalong sem kabakraw une usamla uim hakapor kabalahandai kapor kabalong kongpong ban ya kane kapor kabingi im ta
ka khong pong ba uneu samla u im haka jing khain snam ka baya pher bat mangi ngi menta ngi khain snam na ka baret ngi kiu sha ka bahe uneu samla u im haka jok ba khain snam da ka bahe kat nang slem sha ka baret u im haka bakum ka ta ka por yauneu samla lakha hakas pasnem kaban rius pa arpulai uyapade hakasnem sans pa lai pupra banda dei mengi menta kabamon yap shua sakha mo yap shua sakha long shubu yau HK nong sap nkha sayap nen yap sakha kabamon kha sayap nakabarit siya kabahe une pade uya kendo ya kabakum kane kajing kain sam bat yau ne usamla lakha hakawai kanong ba bat kata kanong ba kabangi kot ka Jerusalem bat kane ke Jerusalem kadai kata kabalatip da kapertai ka Holy City kanong ba kabakoj hadu menta don kibriu ki bompa poi si Jerusalem ngaru bandang adai umilianar ngalalej bunsin tang bangaday unil lenar ngam yolej tay kata kadai kanong ba kabakhoy lakha yauneu samla hangta henry kata kanong ba kabakhoy kadai kajakashong jong kajing thala Pila ban perkhan ka Holy City ka day ka shnong trai jong ka jing thala ka hado baka jing thala kala day ka trai mulok ha ka Jerusalem bat kane kala snau trai kala not banyeng wat hado ka jaka ka bakentang kata ka day ka jaka ka balakha yauneu samla Une usamla ubangin ya keren udai usamla ubadon arteli kerteng une usamla ar kerteng udon tip daka kerteng ka bakumno ngin ya keren menta arteli kerteng ki baula yo haga jing im jong u ngi ki khasi nginam sngo pher bau ne usamla udon ar kerteng namarngi ki khasi menshua iwei paiwei khlong idon lai kerteng ngi menta phitang tang iwei menshua lai lai tali ka kerteng saya geli gi men ru lai kerteng iwei khlong la dei shinrang la nei ken thai kawei ka kerteng ka ba kiong ka kerteng tap kawei kiong ka kerteng benrop bat kiwei kiong ka kerteng ap lai teli ki kerteng lada ka kerteng tap kampen khiakrat yai khnlong ki ai da ka benrop lada ka benrop ro kamla ai da ka ap kata kadai yengi ka jaj benriu si ngi menta ke nyi wei ngim tiap ngi kito kilok ki badang bat ya katenrai ngangek bekin ya don lai teli ki kerteng ha ka jing em une usam laro udon ar teli ki kerteng bat une usamla udai usamla ya kaba uim hakabakum kata kapor ya kaba ka Jerusalem
Kakelalong kari, kabajot, kabapra, kabadap da kajing bain belai, kabadap da kajing persya belai, kabayem makajing thala, hakajing pihon, hakajing sarong, hakajing kuara, badai na kata-katau, ba ka Jerusalem kala kelalong kum kanong ba jong kiksuat. Day na kata-kataw, kabau play, ulapen sitom, yakan kahima, da kaba, upa, yaki waypat kihima jong kapertay, bakin tan merau, yaki pajba na Jerusalem. Ko kipara bangaj bayaj, latan merau, yaki bakom kita gibreu, nang tay nagari Israel nagari Juda. Bangkit merau, daw nong job tma, uba kerteng Nebukadnesar, syari Babylon. Sya kategori kabaklem belai. Sya kategori kabalong kahima jonggik suoj. Kata kadai kabalatan merau yaki syakri ke jong ublai kibalalai pop badai syakatakari kabala sensyar dawai ublai tau badu tau ublai tau udai ublai marduk ngapule yaune ublai marduk kane kadai kekentien jong kibriu kibasa syakato kajaka kakentien Babylon kene Marduk timang andala pule benia kalam yadai bat kakentien kasi jungi Marduk kabamot ubom riuspa dayem ka Marduk kabamot ubom riuspa Henlay uneru blay tau uday usim jong kiblay hakari Babylon badlaju ong yaune ublay Marduk da ublay uba bamsay baro ngayetep bamsay gabamon bam klem that bam klem up daypor ki ong bam say ya menta bam no utatu lati kinabet Marduk Maria yo ala bam de pinda perkat utau de ublay jongki baca kanegari kabala sensyar daune ublay ubarat ba Latan ya ki hajar ngot kimrau na Jerusalem bat latan langro Yahweh na kisam larit na kalong yeng kabakrau bakinem syakane kari jong kiksoy kari kajing bom ngait belai kane ka Babylon kalalong hikum kari jong kiksoy balasin syar daw ksoy daw neu blay tau kani ka Babylon la kumbaong mangigikasi kadai kata ka menkoy jong Marduk kabamot kahima ka jong Marduk bansan syari agipay ba Bakiday banben yaw blay batotem bakane ka Jerusalem kipaj ba kibami naka nakane ka hima Juda ki kelalong kum kimrau hangne ha Babylon uneu samlau baredro ulapoy lang siya katagajaga Bat haba ulapoy siya Babylon ulayo iya kategori kabom syemdon kajingay belay ulalong jengay nalaw jong ublay jong ke Jerusalem ublay ubahok ublay ubasisya
mentau don hakakti jong kine ki blay ki bathala para bangej on dalapoy ha Babylon tongin temp kai kajing taulat jong Nebuchadnezzar ya kaba unyo banto ya kajing mot jong kine ki mrau jongu ulawat ya kisamla ki badai na kalong yeng seim ki badai na kalong yeng bahe bahan ki balawan nari Juda kum kimrau sya Babylon bat habaladep banjit layo yo wei na pedeng kita kisamla uba kerteng u Daniel une usamla ula syajit badune usamla rengkado bad kiwai ki para samla la syajid ban aya ka training kabaning kong kabausie mukwa kalong ba kine ki samla ki balajit on hikai ya kakten ka jongki on hikai ya karukom em kajongki on hikai dakabam kadi kajongki on hikai ru ya kajingle baro jong kaniam jongki bat kata kakos ban hikai kadai laisnam lahikai yakine gibreu hakata kajingikai yakine kisamla kabaning kong kabaning syap kalong ban pen kelaya ka kerteng jongki ka kerteng terai jongki baro la pen kela bat ka kerteng kaba jantam kalong bat ublei tau jongki Yau Daniel lapen kela syau Belteshazzar ya u Hanania dapen kela da u Shadrach ya u Meshach da ya Hanania da u Meshach ya u Eipat u Mishael da u Shadrach ya u Azaria da u Abednego kine kidai ki kenten ki balayo ya ka kerteng ka batamay ko ki para bangaj kina ki kerteng ke batamay kim dai sho ki bakop ya ka kerteng jong ublay ubashisha henry ki lakop ya ka kerteng jong ublay jongki onda habalato ya ka jingmot ya ka jing perkhat jongki kin sayo ban yeng hakan yeng seem ban long kum kisaki ha Babylon ko kikon samla jong kasinat day hakabakom kata kapor habala tren yaki ha kata kahima Babylon Nebuchadnezzar usie mu bakrau jong ka Babylon ula pos new ya kawai gajing pos new kata kajing pos new kadai ka ba nang syo bantia bandam kadai kajing pos new kabalapen kelumar ya kajing mot ya kajing perkhat kajungu kane kadai kakam kabau blai ulapen pau kom bau pen pau hakmat jongki wei pai wei ngatarai don ki para bangai hang ne ki bom jule ya kakam ka banga jule manga don ki para bangai ki bom jule ya kakam kumbale ki wei henry kane kakam kadai ka bom lalai kane baro kane ladang ong ya pi upai lang jong ublay rakti ki bom ju pos new kat nungut hasdang nang ne nakamat nam don iway ru baro ngi pos new don kajing pos new kabas ngau bang don kajing pos new kabas ngau sir bat kabas syarkai
namar baro ngin pos niu udan wei samla men chua ki ong ba haka wei kamit kila ngau lengo ki kemi ki pa ukre ban le chajing thia upong sot phong da ka sot te ula de bayet chua usa phong sot ong ki kemi chano man lai la kan dai steng wong an lai thia no man phong da ka sot wong men nen ngapos niu bangaya kendu samla ngapong di trak sot kapet beran phi kakam ka bom la lai baro ngi pos niu la kalong kabakom kano ka jing pos niu une usim jong ka Babylon ula pos niu ka jing pos niu ka basngau ma ka basngau shirkai ula khat ya kiriu start jong kari khaldi ka jong u bakin wan ban batai ya ka jing pos niu ka jong u kiriu start kilaya wan lot chaying sim ban ya ngap ya ka jing pos niu Nebukadnezar medai ban ya jubab ya ka jing pos niu ka jonga medai ban pensyai ya ka jing pos niu ka jonga lem kumta ngan penyap ya pikir ustad baro jong ka hima jonga kiri ustad kilawan kilaya yang hakmat jong u hoj sim kenrat ngiyawan kenang bangin ya batai ya ka jing pos niu ka jong pi tementa ko sim kenrat to batai pi pos niu kumno ang Nebukadnezar ngala klet ngam kan mau syo kabit ayu pi pos niu men mit la klet men stap kosim haba pi klem ya tho ya ka jing pos niu kom nongin batai jenjar ba ken ya ka jing pos niu la jong rum kan mau shu lek ong pat ya ki wei batai ya ka jing pos niu jonga ya la derum tipsu kum no pos niu menen ngim tem ya ka to ka jing pos niu ngi ai kerteng da ai ka don ka khap ka bakum kata ka bangi ngi ya kendo tang ban batai ka ai ka jing pos niu ro ka lapen knyo mano na pedang jongi ban batai lem ka ai ka jing pos niu balai pida pos niu kiriu start jong ka pertai hadu menta kimpat la ban batai ka ai ka jing pos niu balai pos niu mlang senai pos niu balai ya kata pen kerteng da ka pos niu balai mong da ka pho ba ka ai ka bangim kot ka bor ban simpang uneu sim jong ka Babylon ula pos niu bat ula klet ya ka jing pos niu ngalawat ka ketien jongi ka balong pedeng ha ka kasi ngam lapi ka ai ka kentien ka bapendon kam ya ka pos niu klet ngam siem ya ka jing pos niu ka baklet ki ong da ai ngi kinong siliang ngi ong kalam ye berngot kabamot ngem la syo ya kabangin ya tho kine kiriu start kem chamla satia ban batai ya kata ka jing pos niu kabalaklat
Hakabakat do kila khot yau ne usam lau badang red naka jaj benreu juda ya kaba lahikai haka ying siem naka benta kajing don kam kajong usem badudai une usam la ubalawan tang shuan uong bek ko siem badon bor kane kajing kop kup kajing pos neu kajong pi kadai kabashisha kajing pos neu kajong pi kadai kabashisha bad ngaru ngan batai ya ka ei kajing shisha ulabatai ya kata kajeng pos neu perkat ki para bangait bayit ya kajeng pos neu kaba utrai tipsyo kumno ba upos neu uneu samla ubatai biang ya kata kajeng pos neu bat kata kajing pos neu kaba ula batai dau samla kadai syapang kajing kelono ajong kabor bat kaburam kajo wong kajing pos neu kajong pi ko sim bapioi ya kawei kablei tau bat kata kablei tau kabadon hakakli jongka hakashedem jongka hakikti jongka daki ki bayaper kane kan peni ya kata kajing klem no jongka hima ka jongpi bat hakajo kaporu kumjo ulabatai ba medei ban penkre yalade ba menyasham ya wei paduse mo bakam krau kane kajing batai kalapen hon yau neus im ubam shemdai satia uba ihit bat nyau kor yau belai uba shisha lakan teu ya kekerdan jong kine namar ki batai ya ka jing pos neu da ka jing skam lap baslam ula pos neu sakawai ka jing pos neu bat ula khot biang kawai ka jing pos neu ka bala pos neu ka long ba umi uway uding ubajrong ukot sebenang Henry yau tau ding ubajrong ubadon kisla bayam ubadon kisa bayam ubadon kisla bayam ubadon kisem ke bayari dengan lakhet no yu neu samla ula batai ya kajing kelem no tang ban kelem no neu samla ko sim ya kakerdan jong me on pen yareng kador badu masidap perkat kumno ganlong hakmat jong kinong sensyar usamla ubadang khat reusnam unong hakmat jong ki yapi lapen yareng kador bad umasidap kosim hanya usnam menbamplang kadang day kam ko besuk terai kat utau sim ne Nebukadnezar ong usamla men bam plang nyeusnam ngatarai baju don ubriu uban bam plang komuneusim uhapar yakilom yakiwa ban bam yakiplang ban penjot yakahima kajungu
Como breu ubam don ei sho Shisha hakabakot nyausnam lawan job tma do weus iemu bakrau But uday uneus iemu baar ubala tep yau neu samla hakakrem jong gising Uday usim darayos Uneusim utang sujab utang suki awakakat ulapen benaya kehima balai pausni dai banduai baca kerteng jongu kabamot barok kawai kehima lada bamja lada thea lada duai kumnoru duai haga kerteng ke jongu sim wat duai haga kerteng ke jongu blai Duai kakertang jonga Henry koki kon samla u Daniel bat kilok ki jongu kila ya pli ya kajing kangiet bat kila kmet salam ko trai don hang ne Unong sencar ulaong yangi banduai ka kerteng jongu Henry ngi kwa banduai ka kerteng baim ka jong me Ngidon hang ne ko trai ngin mat ye kijing ka jing im jongi Yarap yangi Hakabakado uneusim da kajing report kajong kinong tray kijongu badon kisamla don usamla ubom syamla duaya kakartang jong me kila tep yo hakakrem jong kising piju berkat ko kisamla yau neu samla krem jong kising Useng ubala pentingan Henry ublay ulapen kebom ya kaktin ke jongu Om syam labam ya usyakri jong ublay Om tre ban bam kumno pi perkat hakabiadai bat kene kai para bangai ngi perkat Kad using ang ya ka sentor ban bam Kadaw kalang namar bau yoi ya kador ka jong ublay namar bau yoi bau law syakri ubahok jong ublay Wesekel haka kitab jong uang don haka pertai tang laingot kibriu kiba im khoi tang laingot way Noah way Job but way Daniel kine kidai kibriu kiba persyang ban em da kacing em ka khoi ya kana ka pertai bat kingioi bawat using ubasharkai ulak kebom yala ka jong kesentor hakmat jong neu syakri jong blai kai ka banjia yangi para pengen ladang iomat ya ka bakom kata ka jinge ngidai ki Kristen haka jingem jongi baro syirta langin long na em kibriu ki bau sing kubom yala ka jong kesentor hakmat jongi ne ngi sukwa yaki baki dai ban long kumngi don baya tu khana ba wei ubriu ya lang ba ka wei ka klau utau dai Kristen jongi uta uya lang ba ya ka wei ka lau ba ei don hapdeng jong ka klau ulami kensan wei klau he ula ang ya la ka jong ka sentor une ubriu ula ap satang ya ka jingyam satang ya ka jingyam u Kristen ubam juduai meno uduai no hakata kapor ko
terai kan mau yang unong buat ujong me ngalong ukon Kristan nagabalang utai ukhla ko kenrat umot ban khoim ya kado jonga pen kubum ya laka centur ke jongu au ter keduai ya kata kepor ubom juduai menu tang sipang uyo iba ukla udem yalaga kli bat udem khoseu uduai te piu ong kotrai lada mes ngaubit ai bau tau khlal long Kristan ku menga long undon ka mensim Kristan teh tang suang pelong Kristan yu tau khlau ladem budem krop hamar kata kaporhi uyeng ukla uang kaktien kat gene ong anang mut udai ubalakla henrei uang penban ya kesentur ong kajing sawa utai ukla udai Kristan ubakum meme uduai syua ban bam ai bau tayu jing bamu bangan bam untei ya kemet kejonga kadno para mengengis ngauto ya kane ke kubur kaba usakri jong ublai upen kedom ya kacentur kejong using kae kabangiyo nang ne koki kon jong kasinot jong kane kari kabaye kejongi ngi kum kikpa ngi yo iyo ne usamla hakawai kadur bat kata kadur kalong komumrau hakarinong wai koki kon ayu pinle haba pijngai na la jong imei pa ko kikpa kai ba pidai ban le haba pijngai na lagi jonggi bayeng asam haka pertai ka bayar lese haka ne ka pertai ka ba khalemblai kai ka ba phin sakhi haka jingem ka jongpi une usamla om kwa ban pen bit nget yalade lakalong haka perkat ka perdain lakalong ka bam kadi lakalong ka kop ka sam kombala ong menei pastor ka ei ken ka bangi ngile kom no ngibam kom no ngidi kai karyam kai kabej Uneu samla wat lau jengai nalai jongi mei nalai jongi pa ulang usaki ubakrau na kabenta ka jong utrai wat hakari ka baklemblai uyeng skam ayu bangingi dai banle kane kadai ka kubor ka bakot ang kakten ka jong blai on kang talano yaka kat hadu kesngi kebekut ngedit ayu bengidai banle uneu samla hakabakom kata kajaka hakabakom kata kari henrei uim barlawu jong ublai ulapli ya kajengkang bad ula duai ya lau jong ublai uim baun pelaj na kini ki ai baro kai ka bam ka di ka jongi kai ka kop ka sam ka jongi kai ka jinglai jongi ka baman la ka sngi kiai kita kumbalaong pastor ko ki para bangaj bayet
To ngin yo I bau neu samla udai ubreu ubayai neskam hapdang ka jing duai uduai lai sen na ka chisngi kat no sen ni juduai ya lau jong ublai lai sen chisngi udai banduai ya lau jong ublai ka ei kane ka jing duai bat ka ei ka bor jongka tang kita ki bamat kis ngau tho ya ka dor jong ka jing duai san paus nam reu paus nam pra paus nam ngila long ki kon kristan ngila ngau tho nem ya ka dor jong ka jing duai ngis ngau tho nem tang kita ki bamat ya ka jing duai kis ngau tho ya ka dor jongka ka jing duai ka dei ka dor ka barem tam ka perthai ka dei ka ba kor dor tam ka ba ngilai hakmat jong ublai ka kam ka ba kong santam ka jong kristan ka dei ban duai dam duai dainam dei kristan dei kristan na dengim duai namar ka kamram ka dei banduai lada pipule ya ka bible pitrang ya ka tien ka jong ublai lada piduai pitrang ya ublai ngatarai pin ya hap jing mot ya kata lada pipule ya ka bible pitrang bantep ya ka tien ka jong ublai bat haba pidem banduai pitrang ya ublai wem ukrestan udei banlong ubaduai klem ka jing duai om long ei ruem ya ka jing em jong I ha ka ne ka patai uneu samla ulaim haka jing duai ula pli ya ka jing khang yet sha Jerusalem ban karpat ya lau jong ublai wat habakat kine ki jing Henry ula pendem krup ya la de hakamat jong ublai kawai ka bangiyo I kalong baune usamla uyang skam hapdang kat kita kijinge une usamla ubapli udan hababilon nyau pausnam uyo hakis sautli kis em ki bashar khai he ka jing em jong u ki bom ngai belai sudah ki laya persyang ban pengai daki wai pat ki jinget yau ne usamla kemla ban pengai sautli ki hima sautli ki sem ki bala sensyar da ka jing don bor Henry kimla ban pen klem ya ka jinget jong ne usamla kai ko ki para bangai bayet kabangi ngiyo ya ka kubor nang ne kai ka kubor totem baka jing duai kadai ka bor ka bakrau lada pin batai lengkot ka ei ka jing duai ka jerong la dangi batai jerong Henry la dangi batai lengkot ka bamot ka khamsha hingi kajing duai kadai kata kabapan ya uslap kajing jongi kadai kanongra asyatri kata kadai kabor jongki duai kotrai aislap habang idon sa kajing dei maka kabawan ra syatri ya kajing duai kane kabayayay lang
Don tepi baya duai Henry ka jingen kam syemle setia kumta. Cubu kat ni para bengen. Ya yo slap nya duai ko try ai slap akan ke sengi. Syatri klemra. Pinyele kum no. Pet nam pet. Ki ong mendai la khot jing yalang ba ha ka wegri ban ya bu ka jing duai namar ka jing thanrang jong ka tagasnam na ki ba ya duai baro khoi tang iwei khna kristan ibara shatri ndala slap ikop tang marwei u ai shisha ka nyubulai tang ba ka jing e jong phi ka khlem ra shatri duai pandon kam ya ka jing kata kadai kebor ya kaba une usam lau yang hapdeng kicing hapo jong kari Babylon ko kipara bangai une usam la udon kacing kerman hapdeng kat kane kacing do jing kerman pitarai kat hakata kajaka kabau ne usam laudon kat kata kajingnya kendu kabau syam kala day kajing du jingkerman sudah Henry kat kata udang don kajingkerman hakajing im kajong ko kikon samla Pioi kumno yala ka jong kari pioi kumno yala ka jong kayeng pioi kumno ya kayem lang kasalang don jingkerman em pidon jingkerman em Ipastor silang no ila kedaulot ya kito kikam baro menne Pidon jingkerman em halor jong kitu kikam. Pidon jingkerman em ha kitu kikam jong kajingdu jingkerman. Daniel hapdeng kita kijinge udon kajingkerman hakamat jong ublai. Bau belai unsa ai ya kacing lai loj bau belai unsa pelaj syasiliang nakine jingdu jingkerman baro totem ko ki para bangaj ko ki kon samla kane kajingem jonga jongpi kalong kabe kane kajingem kalong kabe hadu kata-kata Om tang bagai hakawai kesri kan sapenyap yang Pisngan Kajing em jong pi ka tamala kesri tang bakam kot dah kajing em jong pi kan sapenyap ya pi kawai kesri Mano baju berkat dia kata Hakawai kesngi kajing em nanga kan sami no ngakruk hakasendok jelang shalom jing tab hang no kajing kerman pidonem kajing kerman hakalawai kombau ne usam lau ap ya kajing kerman day tang kajing kerman kabadon kalawai hakajing em hakane kepertai Kajing kerman baro kitnat ki kisnat jingstat baro kitnat jingstat hakane kepertai ki ong bet up bat kerman Kadne kepertai kalapan syaptiang kalapan kenyo ya kejengem jong ki kon samla kalapan kenyo ya kejengem jong ki long yeng ki long sam kabala pendap tang di kijing syaptiang ki bakrau kat hadu ba dala de ya la deru nyemla syu ban shenea
ngapain ya kawai kajingnya ak jong ki samla khasi jongi ngada ne sa ya kajing keren jong wei usamla uboong kumno nganla ban shane ayame wat ya laderu ngamla ban shane kata kadai kajing syap tiang jong kajing em handai tetep ko ki kon samla klem kajing syap tiang on don kajing kerman klem kajing kerman kam don ru kajing syap tiang ha bangi syap tiang ngidai bandon kajing kerman totem ki paranga bangaj bain bakane kadai kabor kabakrau ya kabau ne usamla ulamat kai kabau ne usamla ukran yangi kikon samla kine gisngi kai kabau ne usamla ukran ru yangi kum ki kemi kikpa ki bangi long kum ki saki nakabanta kikon bat ka long yeng ka long sem haka perthai ka bakum kane kadai ka khubor naune usamla sha ka jaj benreu kadai ka khubor naune usamla sha ki benreu jong ka perthai Henry hakata kapor kinai ki khubor kem syam sai ai dai na kata kadau u angel jong utrai ulong khang talaya kane ke khubor to pendaj laha para bangaj bain kabas ngau triem kabas syir khairu ladang ia kendu ia kabakum kata kapor bakalat jingis nai kan kang yang abajapi kam don syo kajing kot sya kajing kala kapemut ngem tip lano kata ka khubor kan wan hanga badapi Henry kane ka khubor kabangia keren mentakas ngi kalong kapoi kapor kabau angel unsong khang talano ya kane ka khubor kanem don syu sya kajing khot sya kajing kala kabumut ayu bohok unang lehok ayu boman unang lebaman sngul kenat kata subuh ngangan yang hagajingnya sengelap ngan suong bej kopi kiba kuj tonang le kuj topi kibaman tonang le baman tang kita kibastan kins ngauto ko ki para bangaj bayej to ay bangin kali alade langilong ki babej langilong ki berstat hakane ka perthai ha bangilong kom kinong bot ki jong utrai bat kai ka bangi ngidai ban ngauto kat kane ka perthai ka badap tang da kijing kat kane ka perthai ka badap da kijing ele kat kane ka perthai ka badap da kijing pinsoy ayu ko ki khon jong ka balang phidai ban le tang ka wei ka khubor ka bangan ay phi ka long not ban long ko mu Daniel not ban long ko mu Daniel ko ki khon kan thai senrang jong ka sinat wat himat ya ka perthai ka bakom kane sakhi yo shuwa bautrai un khang talano ya ka ktin ka bakordor bat ka bakhoj ka jong u blai un karhu na ka banta ka burom jong u amen.